for ni open ni kadori jikang ban ya kan ni kan isu. Point number 1. An sakawai ro bon sini kumbaju kan chief minister bat ka MDA hibarok kawai. Maka kalau isu cuma ba bon sini ya kan pa office dapat dialogue and discussion. Kenapa makan pos ke jingba? Nama banong don kano isu bangin lampai ba. Kipai ba kemanto ayu kipai ba kerja dengan kuno kiman. Ada ngasu mentang kenar tengku si kaji dengan. Tedon ke isu jung gonar dengan hak kodo pai ba ban legislatif. Ngala pan lam katu kan ni rong ba anak kuno si ngan kendung cumi sa. Sachisin leng ba jong kini ka video bat kat no kalong ka ba snu tenat bat kat no kalong ka ba snu denda hama habaya pek bat habaya snap ya ki kubor ki balami hakini ki singi nadu ba ka wasu di people party kala pen bena ba kan mi pai ba hala syai ke singi kan de kan deuterik jong mentau benai te nakaliang jong o deputy chief minister mo ide iba singo balang dhar iba ila pen pau ya kata kencing le jong ka wasu di people party bat ila ong ba ka jingkhang ka play baro arphosau kenta na ka benta ban yakran ya ka jing bar ya kimat na ka benta jong u pai ba bat kane kar komle jong ka woso di people party lane ka jingle jong ka VPP kam long namar ba upai ba ujit da upai ba kam yadei mo ba kin khot kin ver ya pai ba mar ba pai ba ola de jit yaki bakin long kum ki yang maleh oi kedai ba kata ka pikiran bat kalong sya ka basu tenan ba ujit ya pi kum unong yalam bat pi deru ban yalam ya pai ba mo om ba pin yalam tang wei lane tang ar lada pi yalam tang wei lane ar yo le se tang sting len ti kinompoi watang ha kerdop jongkas ketriat kata king kabas musi mo namar ba kat ba pidang ya syongkali kat ba pidang ya bangkwai kat ba pidang ya thu khana ya kino ki jing ya thu khana ki ba halenti yo le se ki tu ki jingdawa ki jongki lan ki jingkwa ki jongki kajan lada pialam tang vei lani ar lani laingut lani sang ngo bunsin hi kane ka sarkar jala jongi kadi ka sarkar MDA jongi kale be kumta bat kini bising ki ba ki singsan himasma ki ba don hapo ka jala jongi yo lese kile be hakata karkom ka ba phi ai plan ma phi ti khnang bat penja ya gitu ki jing dawa bat khnang bat penja ya gitu ki jing kwa da jongi mo kata kedai ka pau syai bha ba pile da ki boj lani da ki idea but ya ka voice of the people party pat phimla ban le ta amar ba kane ka party ka bayeng be upai ba da upai ba ya upai ba mo mar ba kane ka party kedai ka party ka ba da upai ba open job ya kane ka party ba ki yo sangut ki em male nah de ki yo sangut ki amal leng bada ki pai ba om na kita ki wei lane angot mo ban su yalam sekretariat lane ban su yalam tang haka jingkhang jong sekretariat ro ki poi ndre ki pen benapat ki jingdawa jungi ki la urlong yo le se ke ja kum ta ha ki wei pat te ya kane ka party lane ka VPP ka ba yalam khmat dai ba ardan kani ke parti ka kwa ban khot ban ver ya pai ba ban sngo ban snap ya pai ba ya ka jingdawa ka jongki hi hoi ki jingdawa ki jong ba ardan ka jingdawa ja ka relevation policy ka sarkar kalale bat halor kataru namar ba ti ki balale nre kim pen kela te kato kalalong ka jingjob namar ba ka sarkar kala le ban le ki ong ba bun ki ba ai ai nuksa ban penek keju mo henry nakaliang jong ka VPP kalale ya ka badon kam kata kam de ba phin perkhat kum ki pai ba kane ka VPP dengan sapek mentah bala syai kesni upai ba unyami
renti ban dawa lane ya kita ki podli ki mat ki ba tenika party kala bu nak benta ka jing ka jing chon chon pai ba bat halor ka ne ka benta kum ki pai ba apo ka bri unyo trap unyo skum bangi dei ban perkhat janai bangi dei ban yeng halakan nong rip bat bangin yeng scam bangin dawa ya ka hok ka jongi kumba kanika party ka yalam ngiru yeng scam hak ta ka ring de pai ba bi tungin yami pai ba la shai gasni yole se kumba iba i masih halang dharma i kren bai lo se kila don ka cingting lani kila don kata ka ka ba pen kende ya ki mo ba kin yole se pai ba un mi te un yesho ya dat em kata nakalyang jong pai ba wat num le ya kum kita bat jabrom ya ka stit nri wat num yesho wat medat yaki dak bajai kumba ong i presiden jong ka wo sa dipukul party iba ardan meler ke sarkar ka jongi kam dei ke sarkar ka babiang nri ke dei ke sarkar ka babam sap bat ka bale shalak kli ha no kana marba kini ki nakiwe pat ki jai benreu kin yalam ya ka stit jongi ki dei kita ki breu ki ba shalak ka kli pat ki shalak bhaga jabing ke jongki ban rong no ya ka spa ya ka peu ya ka jari ka tingkai ya ka lak ka putit ka klor nang ne ban kit no shaki we pat ki benta trap news kom imslem rilum khasi chantia baro ka we hapo ka bri unyu trap news kom long live ba ardan